Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Hadu kumba lai pu pratili ki longyeng hakadong so bhala jong kasnong nong thmai umsning kilayo eka jingkershan do sinyang marbam naga seng Confederation of Ribhoi People lane ka CORP haka arpnyo tarik unailur haka wei ne kibenta jong kate ka dong haka bala sakhilang yeka jingyo ikitegi marbam naga jingdon lang uba Ruby Martin ubalong urang badong jong kate ka snong ka CORP lengbau finance secretary ka umsning circle usamla kidor maulong kalale ekate ka benta ban kersan marbam do senyang bakerpang jongka katkum utei unong yalam badu balaong ru baya kate ka jing senyang kalong shibenta banyerap yeki longyeng ki balamat ka jing jenjar hakani ka klam covid khat khandai ka balawan lingshop haka wat ka baar hakini ki benai balala usamla kit dor maulong ulai thuru ba yeki marbam bala senyang ki kunthop yu khau ba mar shipau kilo ka wei ka long yeng bat mar sau kilo uphan ki balong shibanta ka jingkershan ya ka bam ka di hakipor ba wan kansan ki jingkerdu